U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la khot ïa ki riewshemphang aiñ ban shna da ka kynhun jong ki riewshemphang ïa ka aiñ na kylleng ka pyrthei ban ïaleh pyrshah ïa ka jingpyndonkam bakla jong ki riewkieng atiar ïa ka internet bad ki kam tuh kam thiem. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la leit jngoh ïa ka parliamentary constituency jong u ha Varanasi ha Uttar Pradesh mynta ka sngi. Ka seng Janata Dal ka la pynïasoh bad ka seng BJP kaba lam khmat ïa ka sorkar synrop National Democratic Alliance ha shuwa jong ka general election ha u snem ban wan. Ka jingïalang jong ka One Nation One Election ka la long ha New Delhi mynta ka sngi. U Myntri ka tnat ki kam bar ri u Dr. S Jaishankar u la pynlong ïa ka jingïakren bad ki myntri jong ki ri kiba hap hapoh ka Quad ha New York hynnin ka sngi.